Ka seng Voice of the People's Party lang ba Aden Milar Basoy Moy kala persang ban wanra ahing dorbar thoan ban nyatai halor ka bha thungkam thungjam Henry lakhang latno daw lampang ahing dorbar u Thomas Sangma ka VPP lang ba Aden Milar Basoy Moy ubala wanra ahing dorbar menhak arab sautri ulber arjar arpulai haga jingbom yolat ban keren kumtaw ba Aden ulapasngo sikilat pathai khubor ban keren no hasurang Haga jing batai jong ba Aden Milar Basoy Moy ba ka jing pentrikam jong sarkar jela ya ka roster system haga baide bat ka thungkam thungjam dag ba pentrikam no ya ka office memorandum kabal penmi haga shipotrik ujumang jong sedam arjar arpuar kalong kebabian namar ba kalong persya ya ka anjong reservation policy kilat pathai khubor haba persang banwat jing tip halor ketika kam ban ya kendu ya ginong ilam seng bahlang kum ka hito haga jing ilam jong ba don bok lang dekhar Ulong ba kajing pentrikam jong sarkar ya ka roster system hadin balayo ya kajing baha naga Meghalaya High Court ban penkre ya ka hadin kajing syong bisar kalong babian kaying bisar kal batha ban penkre ya ka roster system bat nagliang jong sarkar ha ka shipotrik ujemang arjar arpuar kal majur ban pentrikam no ya ka ne ka roster system ha ka reservation policy lengba ka office memorandum kabala kadeu baga jing pentrikam ya ka roster system ha reservation policy katkum ka point D jong ka office memorandum ulong baga jing pentrikam kan debet nadu usnem syajar kan daispa nyopuar kabolong persya ya ka resolution kabala manjur nadu ti usnem ong uba don bok lang dekar hapo assembly ka rules and regulation nga ngamda tip ngamda clear bah yo le se ki don ki guideline yo ba ka por kam sha shu klakot henrei ka ka jingmi jong iba Arden I appreciate as a leader kumbangi sa jong kandung ga hito kan pe VPP I appreciate a leader jong VPP ba ula kren ya kani ka benta ban ya kren halor kata ka roster system tengina kaliang ko jongi hingi sngo ba yal ya kani ka roster system kalong illegal baling ong illegal pe kumtan nga pni EP ba ka 1979 kala ban long lapse te kaban ong pet ban phai khmat ban ya chadu ka 1972 ban snai kata ka roster system kata ka bamla ban long te kastan ka jong ko VPP bat ka jingkran jong ba Arden ngi su ka badaya bat la dai ban keren ba kumno la penlong la ban shna an lene la ban pembek da kata ka roster system hawa wat ya ka job reservation ru ka dai tangka ka office memorandum lene ka resolution ba ka roster system ka long an te habang ila ong yapi wat ka job reservation ka rukom thungkam thungjam mentaru ka long illegal ka badai tang hapo state te kumno pinshim ya kata ka roster system why you are balai pi entertain ya roster hendring ide ban challenge mangi kan ya roster hapo ka yeng bisa ngimdei ban pengsan ya roster umdei tang babat hak kita kini kita ingin system what you bo convict ru teng ngidang la ban ya da kawai kalenti hendrei tang babat hak kita ingin tiang than ya ka ain umlong umdei banga pendrem ya no ngai keren persya ya ka bor jong ka yeng bisa hendrei ngi haban keren baik badai ka job reservation hapo ka jela ka jongi ka long bean bat ka roster system gidei ban ken bean ya ki bat ngimti biru ya kata ka roster ya ka roster unda kala long an kan ka job reservation ka roster kan long hapo ka rule ken kenwan kita ki rule ling hi ki yo stand ya kan ka office memorandum rene kata ka job reservation unu ruling unu dictate bat ya kata ka job reservation kabala long da ka dictatorship te pitip hi ki khasi jongi ngan kran beta ka basai de ki badam ki madam henrei kajaj benriu jongi lada kadang kwa chikwa ya ka 40% ka bomut ka ban penduk jing chania yaki khon samla ki bala nang la start ki bala long capable henrei ban ong pat ya yikini ki wei ki ruling party kitu kinumnut hiru ban kren ba kitip syai ba kidang kwa he badang diktat de halor kata Mina kalian ga jongi ngi stu syai ba naka ruling party kanum kran ni ya kan ka roster system bat le se yo kim tip lene kim le homework wat do menteri rang baru klem le homework menen udang kren kum to da ka ba pengsan ba ka de executive order handrei ka de department ke jong uhi ka ba kren bat ba ka de office memorandum te nga kermen scam ba kini ke ruling party kiba don hakaliang sensat kin klepot bah kin khandang bah lum kumta kane ka job reservation haga jala ga jongi kan sakta jor bah yakini ki khon samla ke jongi ta u nakaliang menteri rang ba menen ulong ba kamde ka office memorandum ndrei ka de kata ka executive order ndrei nga pa ban pinsai sipaj ba ka ka ba kren u konrad kongkal ke sangma menen menteri rang ba kalong ka ba dalam bakla balai ong kumta yang kren be dok ba hadin
mengilak yo kat kum kani ka jubab leng ba kani ka RTI ngilak kali kum ni under which rule is the government of Meghalaya implementing the present job reservation in the state, i.e. kadai ka cabinet resolution ne dek ordinance ne dek act jongga state legislative assembly hang ni la jubab badai ka copy of resolution la ne kata ka office memorandum kabamut ka ai ka bajubab menteri rangba menin kalong ka babakla kaban pengkesan ba kadai ka executive order la ne kila bensna kata ka state policy hang ni ngila de table de bong si by an act of the state legislative assembly kabamut kata ka executive order kani kadai ka counter ka benengkong ngan counter halor ba uang ba kamdai ka office memorandum ka job reservation policy hapok jela jungi kadai tangka office memorandum kata umbak keren manga henry la keren kat kum kani ka RTI kabala undersign the under secretary jongga government of Meghalaya personal and administration reform department B kata kadai ka benengkong tu keren tu uang ba kat kum ka constitution provision ba umla ban highlight la ni ba batai te let's say ngai la dia ngam dia tahu constitutional expert henry ngitip ba ngindala le school nya haban le class 1 class 2 class 3 na class 1 cha class 4 henry ka ba ka ai ka ba yo contradict ba ka 1979 hang ni rula keren chai ba ngaminjur kendian hang tu ka jingkren jong konrat ko boong ba kamlaps Henry haka 1979 kala keren syai kum ni direct that reservation shall not be treated as lapse after the expiry of the second year but will be carried forward for 1 year more for a total period of 3 years kabamut nyop khandai prapwe up to prapuan tementa umdei su tangar pau lai pau Henry la san pau snem ka phala ban table ya kaneka reservation policy hapo assembly kabomot ka office memorandum hi hapo jela jungi kat kum ka jingya ya kata ka bah thungkam thungjam ha ka jela jungi kalong bilaga illegal la kalong be an